khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long kaei kaei ka khubor kaba pynkyndit bad kumba ïuh tdong bseiñ ïa ki bahaïing hasem u samla Jonathan Rynjah, 26 snem ka rta, haba ki la ïoh ïa ka khubor ba la lap ïa u ba u la khlad hapoh kawei ka painkhana kaba don ha Railway Station Kerala. Haba u Nongsaiñ Hima u la leit ban ïakynduh bad ki bahaïing jong u ha Mawlai Mawiong Tariang, na ka liang ka kmie jong u ka Kong Manura Rynjah da ka jingïam kthang ka la ïathuh ba u Jonathan u la mih na ïing ha ka janmiet jong ka 26 tarik ban leit sha Guwahati, bad na Guwahati hap ban mih 7 baje mynstep ha ka 27 tarik ban leit sha Kerala. Hynrei mar ïa kiew hapoh ka rel u khlem phone shuh ha ïing, bad haba ki phone ïa u ruh ka phone jong u ka switch off. Hynrei ka la ïathuh ba dei tad hynnin ka sngi ki sa ïohi ïa ka dur khih ba u la khlad hapoh ka painkhana ha station rel ha Kerala. Ka la ïathuh ba u Jonathan hashwa ba un mih na ïing ruh u la kren shai ban leit trei na ka bynta ban ïarap lem ha ïing ba ban ki jingjynjar, hynrei ki khlem poi pyrkhat ba kan jia kumne. Ka kmie ka la ïathuh ba u Jonathan u la ju leit trei die ice cream bad leit ïa ka hotel management sha Kerala, hynrei u la wan shuti namar ba u shitom. Ka kmie ka la ïathuh ruh ba u la leit biang sha Kerala hadien ba u la phone u paralok ïa u ba lait biang ka kam, kumta da ka jingïasngewthuh jingmut bad uta u paralok u sa khreh ban leit biang. Ki bahaïing ki la ong ba ki don ka jingsuba sniew namar ba ha ka por ba u mih na ïing u dap doh, hynrei haba ki ïohi ïa ka dur khih u la rai khoh bha, nangta ki jaiñ ki nep ruh kim don shuh ha ka met jong u. Phi dei i mei jong itu i samla ba khlad Kerala, dei shu batai khyndiat, mynno i leit bad kaei kaba pynlong ine i samla ba in khlad, i leit da aïu shatei sha Kerala? I leit da ite i mih naduh ka 26 tarik janmiet. Leit sha Guwahati. Te na Guwahati i hap ban mih por 7 baje mynstep. Te 7 baje mynstep 27 tarik. Te i mih, te shuwa i mih na ïing ruh i la ïakren da ka ktien ba shai, i ong ong leit trei ban ïarap lem ha ïing namar ba nga i jynjar palat. Te da la poi pat da shatei i dang phone dang kren ïa ngi, i ong ba nga don hapoh railway station. Te nga ap hapoh waiting room ei ban wan ka train ba la mynstep. Te i ong ngan bam ja ei, te ngi ong to. Te ynda mar ïa kiew hapoh train pat da mynstep ka 27 tarik, khlem phone shuh ei. Ka switch off de ka phone, ynda phone ruh ei. Te ynda la mynnin te sa ïohi katu. Ma ka jingmut jong i, i ong ban leit ban ïarap ïa ka ïing, hynrei ym poi pyrkhat ka jingjia, ka jingjia ïa i. Mynta u khynnah ba pat ju leit ruh la ju trei beit shatei. Te kumno kan jia kumne? Ym poi pyrkhat kumne ruh. Ngi mutdur ban leit da ka jingkmen jingsngewbha, wan ruh da ka jingkmen jingsngewbha, hynrei wanrah da ka jingkrang jingjaw mat. I mut leit leh aïu shatei sha Kerala? I leit trei shatei. O, i ju trei bylla shatei. Hooid. Te mynta ruh i la shong shuti shane la katto katne ba i shitom. Te i ong ban leit trei biang noh. Ma i trei kum kam ba shu die ice cream, i leit ïa ka hotel management. I trei bun jait ki kam. Kat kaba ki khot kan. Te ka wan ka call nangta, ba i paralok jong i khot, i ong ba la lait biang ka jingtrei. I ong wan noh. Te i la ïa contact bad i, la ïa sngewthuh jingmut bad i. Te ta ka i sa khreh ban mih. Te shuwa ban mih ruh dang ïakren hi bad ita ruh. Bad no i leit bi nangne na Shillong? Nangne i mih ha ka 26 tarik. 27. 26. 26. Bad no i leit, leit marwei ne? I leit marwei. Leit marwei. Hooid, leit pynbuh i kpa tang hapoh stand sumo ban leit sha Guwahati. Phi ïoh jingtip katno baje ita i khun phi i ïap khlad? Nga ngam tip katno baje ka jingjia ka jia, ngam tip. Namar mynnin ruh i shu wan ha lak ni ka heh. u khaïi jong u khun nga. Wan ïathuh i khlem ïathuh i ei. Shu ong shu ei ju ka mynta. Te nga ruh ngam i ei ruh. Nga shu trai ïoh shu don i ei jingjia nga. Te nga wan mareh sha ïing, te wan mareh ruh i kpa ïathuh ïa nga i ong ba shitom hapoh Kerala Hospital don. Te nga ong lei lei ynda leit noh tang ma i ruh. Mar ngin ïaleh arngut te ka jynjar kan ka bai train ïoh na eh. Ym don ba ïathuh ïa nga haduh la jan miet kumto kam dum haduh jong Jonathan pat i sa pyni ïa nga ïa ka video. Te ka daw ngam lah. Ngam kwah shuh te ban kynñiuh kren shaphang ïa u. Tang phi don ei ei ka jingsuba sniew ei ka. Ngi don ei ka jingsuba sniew. Namar u leit nangne u sngaid u dap doh ïa. Te tang i da ko video da la rai ko ah u sa ka khmat u peit te. Ngi suba sniew hi. Saba ki jaiñ ki nep ruh ym don ha ka met. Ha. Te u khynnah ba pang jaiñ ne ïa. Ka mut u ïap lyngkhuid ne? U ïap lyngkhuid. Lyngkhuid. Ha ei ki pulit ki na Kerala ki pyntip ïa phi ki lap ïa ka met ïap hamar ha ei? Hapoh railway station. Railway station. Hapoh railway. Hapoh ka rail hi, hapoh ka train mo ka. Railway station hapoh Paikhana. Oh, ha Paikhana railway station ki. Oh. Ki lap ïa ka met ïap. Oh. Ka mut katno tarik ei ki shah pynïap phi ïoh jingtip? Mynne hi. Mynne hi ka poi. 27 tarik i mih nangne ka mut Kerala ka poi mynne mynstep kan. Ka mut 28 tarik. Shah. 29. 29. Oh, ka mut 29 shuwa ba shah pynïap kan. Katno snem ine i? 26. 26 snem. Oh. I la don khun ne dang samla? Dang samla. Dei khun ba katno jong phi? Ba nyngkong. Ba nyngkong duh. Nga don khun ruh tang arngut. Tang arngut. Nyngkong ine. Mynta ka met ba sah ïa dang don hapoh Kerala. Kerala. Leit shaw i kpa mynta. Leit shaw i kpa. Kpa beit te para. Para. Kyrteng jong ine, kyrteng, ka kyrteng. Jong ine ba khlad ho. Jonathan Rynjah. Jonathan Rynjah. To, khublei shibun.